Namar ka jiksha penyap jong uba kermen lingdo nang lan ha kamit jong kakatway terik ujemang hajar pusau ha uwe uba jela yu belatip keteng uraju uba trei ha kaway kedukan bam kata ka RN Sharma Hotel kabadan ha Erpakon Hariboy District. Kumtah lor kate ka jingdu no jong utay rangba ila ka jong ka jingim ka dorbas nong Erpakon hadin ka jingsyang perkat jong ka dorbar kala syemi karai ben penlong ya ka jingya rali ha ka khatnyo terik ubnai jemang hajar pusau kata ka singi thoding. Kumta ka dorbas nong Erpakon lingba urang bas nong uba Michael Thongni lembar usketrish nong uba Lamberlin Kharsangnot habakren sya kilat patai kubor kilak khat lawer ya baro ki para nong song kiseng baper ki khna school lembar ki we ki ben once nok ti lang sya kate ka jingya ya rali nagalyang jong ka dorbas nong Erpakon lingba da kini ki patai kubor hakabay bat phang kadar basong Erpakon kelai song perkan sani ba habib ke jingjia basosti Erpakon nama kata kadar basong Erpakon kapan penapaj bang ba pan penlong ya ka publik rally haka khatnyo tarik panai basan agar besau kata ka sni pale an sedang nadu por shpo beje kenal na kalian kadar basong Erpakon khot bat yawer ya ki pai ba nong snong hi baro ka we na du ki khna ki barit ki khun samla ki long kimi long kapa na ki sing ki baper ki badan hapo ki snong ki khna school ki krapat ya ki nong snong ki ba dan hapo ka snong hi baro ka we bandan kan sim nolem akan dikasni banyawan sakan deka publik rally kalau ka ek basosi hak ba persngeu nama kapor hi kala jalan mina kalyang jong kadar basnong ni so ban panmap na phi namar ba ki jingbun kam kini kisni asni ya kan kasni ni penpana pai ba sapi bakan dan ka publik rally hak khnyo tarik so bha banyawan baro ba ni kerpat ro ba kinong snong baro umdei ban tep iweiru kat ki badan ka mensim solam hakawe dai bujing dia jadi syak penyap dusmon jong u kermen lang do haka khat wei tarik sejai de kumta ni scam fin ngap kadar basna Erpakon kadan ni kecing sukhya ka ba khrau na ta kini jingjia kila jia kini kisni ini mar kata ni shemi kini senjang ban penlong ya ka public rally nam ta kinong song baro mat kumjuru ikibiran kemensim ban ai kejing kersan kejing sulam kejing plat no u perdok prasnam bosong kesnong jongi ini kesenjang ke bangi sim kolong bangin pembor ke sorka bakan liat tenge mat ban perkengi ki ai ya ke bau unyo e kejing besar hop naga benta jong u ya ke bau lan pendap ke bau umlak su ban pendap ging kesem bat ye ki barok ru ki badan hapo jong kajing dan kam kajong u baru haju upor kanlong ru ka awareness na benta barok ki khon khasi tiba dan ye ki non tribal ha ki snong ki tha ki jong ki bakin long bakin shim ye kalat ba kajing ye da kanlong ka bah khmat e ban ye ka bangin suma mangi so thu ba kung ka bangi ngila jia nimpat dan kono kejing da hakabai dei bat ki kejing dan ki barjela apa kesnong ka tengeng skam ba da kani ke ba min shimi kani ka sinjam bangin penlong ikarli kandalong ka awareness bangin ya da shwa bakan jia ki ki kenmar kata kerpat kumangli ason rombas nong kerpat iki para marjan snong marjan thau kerpat iki seng bahlang baro ki badan apa ka bri nyotrap bat ya ki baro ki riusimet ki badan ni ka mensim jing sngo khialam nagbanta kejing plat no u kermen nang do ubdei u pardok prosnam jong kare khasi ke jongi ha kejing syak penyap bean penyap dusman ha u mi ubar jela uraju lima kata nagaliang jong kedor basnong ila penpenai ke tarik ke bangi labu baturi kepor bangin sedang kini publik rally naka ying dorbar hall jong ke Erpakon bangin poiru ha ki jaka ke ba udan uba syak penyap
bat hadu ke bangin penkut biang ha ka ying dor par hol sian pa. Kita kini ki sing penbena na kaliang jong do bas no. Malaysia.